Namar ka jings niyo palan jong ka surang na nong jayaw shadow nong maulay kishnong ki bahap ha ka motion road siana di blong ki bajingay kumakat 1 kilometer na kashnong umdang kabadan harut ka surak ba National Highway 44 East Shillong Tura ki nong elam jong ka sinjo ki samla jong ka shnong nong maulay nong jayaw bat lang son thiang kabalatip kum ka Youth Development Organization Nong Maulay area menda ka sisadjan ka shitarek unay wing kile mi padba pan maramat ya kate ka sura ka bajlang kumba lai kilometer tam kabalashna na do kisnam pa menshwa lengba ka scheme shispa sngi MNREGA namar baklas niu siya palan ha kate ka sngi kinong shong shnong na do kishenrang bat kentay kile mi tanti ringkan ki mo kiu kinar lingka bat wan la kadan ka jing pinwit jong slap ru kim ken satya namar ka jing so sat palat ha ka let ka wan ka kit ka ba ha ka bede bat ka jing sniu jong ka te ka surang kinong elam ka YDOME kila dep paru da ka jing tho show MLA ka than ba unya ram ha ka ban penyo scheme na ka benta ban siang rong ya ka te ka surang oh try out ko na Tendang apa yo? Tendang patay na. Tendang chet. Em jong ye kum ki long kumi ki bang isham jong ye hang le ko shnong jong ye ha ma on mulai namar ba teng teng lengba kade ka jusni jong kene kusurok hakapor bang ye armet teng teng bang ye don ki bang ye la kha hasurok nang ta don ki jing ye ki bang isham wat hapor bang ye la ishim dawai shene shatai te haka jing bomla ka kali ban kiu ya kane ka op ngimban se halor bangi ba ya la pijong ki kun halor bangi kit ha ki ko ndengim ban se bangin hap ban kershan ya ka kali tang bangin lai bat bangin poi ha po snong ten na kalem jong ikum kilong kumi ki kerpat jur ya ka nong mikmat badon burom singau pha ban yo siau ya kene ka benta ka ngi sham ha ka snong ka thau ka jong ni bat ngakerpat ru ya ki MLA nam bat kum juro ya ki sarkar badon buram singau pha ban phai mat yang ni ya ki jing khau ya ki ki bangi sham ha ka ko snong jong ni hang ne ko nong maulai bat kham tam ya ka ba pi yo i hi dala ki jong ki khmat ya kene ka wa ka ba ni ya khot ka wa reng khon ha bangi sham ba ne wa adai ru wa u ba he te tang tang larang ya chene chetai bangi sakut ha kene ka wa alang ba ka slap kawan ban tabjur hakapor bangi yai bangi lait ban lechim dawai lanem bangi yai chene chetai tang tang hidu ban ngi sakut lengba kane kawa dengan kerpat na kebenta kane kawa bangi hangne hakor ang khonru ba in snyau pha ban ai ya kane ka skim ka ba kham ting e bangin lait bat bangin la Jiking mong ay dah ka jiking. Kaliang jonga umunong yalam juga nak senong ni mat ke jingge ke ba jur kata nomor lengba ke jingdon ladang yo ke surok ke baba kano ke senong thau jong yir ken keu kamtam ni don ke ksat ni don ke thuai ke bai tanat an setai so ablai te ladang ilai bit labyang surok kano ke senong thau jong yir ken keu nomor ke nongwan juga kai percai ki wan keleng te lengba ke jing sniu jong ke surok ni mat ya kata ke jing kibro ke bawan ke ba letro ko snong thau ni te matak sngi ngasngo pan ai kublai ye kene ke sang samla jo kene ke maulai ere bekila shimti ye kene ke kam nam taban yarap nam ta ke jing jenjar jong ki snong thau te lengba ke jing trelang ke jong ki kila yawan ha kene ke sngi nam taban penbha ye kene ke sorok jong kene ke snong ke jong ni bat
nai kublai ki khantam ki reurang ba ru ki balai adon bentalang ki ban yarap yakne ka sang semlam tak sengi bat kilong kimi khantam kilong kimi ki awan ha kene ke por kila ai kata kejing yarap nam taban yatre lang yakne ke surok nam taban penlait yakne ke kali namar mentang ni syam kejing ek jar mar ki kali kim lachu te kejing bam kejing di ni haban leket na yo na hat te habangim don ki surok ni haban chukit daki bormet te karno mi syam kejing e te nada ni la yo yakne ke surok ni yo ru ya kata kejing suk to hagum nengkong nasno ya ban penpau kejing sungu ko krau yo play ya ka bau play la ai yang ni ya kene kanat bangin mi pajba mentah kesngi namta ya kita repair ya kene surok play sibun ya pi kinong thok kubor badai na kemopor baki la pelaj por knang ya kepan ya to kat lambat ni mentah kesngi hau ya dai banwan ya ban sakhi lagi jong mat ya jing e jongi kum kinong syong sinong jong kene sinong kebangi hap apo jong kene ka area kerpang na benta kini ki pajba kiba la yawan ban ya 9 lam yang ikum kinong ya lam jong ka youth development organization nong mulai area ba ngila lam khmat menta kesngi na menta ya ban ya lam nanti ya gini ki pajba ya ban mi pajba menta kesngi ban tray ya gini ki surok namar ngi ui ba gini daitang gini ki surok ba kadai ka wei kalat ba kadai ke butlum jong kayap ka im jong kene katong kathany katpang nam ta jong kene kistong hagba ngiyo i bagane ko surok daki spa snam mensua hadu menta kimdon iweiru inong mikmat iban pai khmat lam yangi ya ki jing e ki bangi kendu mala kasngi khamtam hakapang kasitom kerpang namenta habangi kit ya kibala kiba armet kiba wanra syarengdu lanisha nong stong sesatlang ni ya kendu ya kebubun kicing e hagini keltia jongi teng ni hap ya ban kit daki breu mengia ba namar ba kekali ke kham sitom ya ban yak lengba jong kene surok te ngasno ya ban penpauru hagini ke por hang bia dai bangikum kinong ya lam jong kene snong ba haka arpo terik benai benru arjar sau ngila ai ya kene ka ngila ai ya kene ke jingtho sya u lokal MLA jongi badai Shri Methodius Khar bat ma iro hagatu kesni kaba ngangal laye tendu u hang tei hasketrat bala ladon ka kenten ba in sa simkia de lengba jongan ngi media ngakarpat beng u sa isen ba kin snow ba ya kaban simkia lam ya kaban pai khmat lam ya kene ka snong ke jongi hag bi dai ba kene surok nomar dai tang kene ka surok ba ka dai kalat kabangiyo ya kijing mentoi ke babon hagaba nipai mapi menta gasngi hagaba pilawan ya kaban sakhi hadu isnong ke bangi ngidon de sibon ki marep ki bangidon hagene ke jaka kerpang namta